Kani gade ka Pati CCTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ka Khasi Students Union, Maulai Circle, bat Mauyong Unit, haka khatnyau terik unailar arajar khat pra, kala lek ban ajing rap daga pisa, yaki arli gilong yeng hakisnong Mauyong Japung, kibala duono ela ka jong ka yeng, na ka jing tua khendau, na ka jing ther uslap ubajur, hakini ki khendiat sngi bala dam. Kini ki arli gilong yeng, kibala mat ya ka jing julor, kade ka yeng jo ikong Emina Jerwa, bat ka yeng jo ikong Tiures Kajaren. Hagning sngi lai don ringkat lang urang ba snong ka Mauyong Japung uba Anthony Khargongor bat kidkhot nong kit kam snong. Nakaliang ka KSU kala kerpat ya ka Maulai Committee on Rural Development Block. Bahkan ai jingerap khamkoloi ya kini kilong yeng kibaya kendo hagni ka jingja. Bahkan ai jingerap khamkoloi ya kini kilong yeng kibaya kendo ya kini ka jingja. Na ka daw ka jingsha shop hakibor jong kamariang. Kini kadika sngi ka ba ni semlang kumne na kamta kani ka jingja ka ba nilai ba men si blai ni lama ya ka jingja ka ba thang ka ba susi ha ba ka me moriang ka la penjulor ya kini ki yeng bang ye imenta kani ka wei ki yeng ne ba jisha ni dan do kombasan tli ye ki long yeng ki ba mat ye kini ki jingja te ngai na pedeng jong kita artli ki ba kham julor te ngai likely pada ki ba hot ki ba kli ki julor tamba kim yakot kum ke jing julor kham tam e kum ngani ka yeng ka mat wat ka jingja ba susi abu fa jo ka yeng mat ya ka jing so ba ki ong ba ka de ka jing da jong blai la dam de ka jing da ka jong blai la si la ban jaru ka jing susi ka ba la ban sim no i men sim no ken rei ya ingo yo blai ni mar udan ringkat wat ha ka to ka sniru ban kendat yau pa ka yeng ban light na ka jingja ka bosusi wa kendat ya ki khon jong ka yeng ha ba pedeng jong ka jing khakot kimi long yang ni le dukan swa ba ka por ba kimi kawan ka jingja ha ba ka ni ka yeng ka long kum ba ka long ba di tai khon ni like na ka jing sound mar ba idon hak lai ka kamera hi ka ba la khlam ba la dai ba isong hang to tharai ka jingja ka ba susi thang ngin yaman ken rei ka jing kento jong nong kento ka jing pha jong nong pha ban ong ba yai tai khlung ba yang ni le dukan ho da ka sur ka jong ikme ila like na ka jing na saw ni wat na ka jiyap mang la banong yang jong sang hadian ngayo tutep naki parakhat wala dan ni jingja abdi ni jing sapen pra di buat mariang abdi ni kalong yeng ya pedang kita ki berkhat kum ka sangi berba ba jing suksi ya ki ni jingja kan rai ni de masuk ko pat ba ubana jolong hi tep ham hai ki berkhat kami so ban ai ku blai ba sang kita ki bero isom ai ngo ilong bonong ta ba ka sinadan kan no jingja ba suksi ba ni don ke jing julor ni yeng kan rai la sai la sisi ya kan ni ka yeng nila ban tai biang masal sisi ru ting ba jing tristom ba ka sangi isukya ba kum ni ki jingja ki wanja kendet ni jingja ba ni khmilen tiru ba kum kini kuar bamta ya ban ya hai kemat lam ni ai lang ketika man ketika yang se long jing ai barat mar ki yak kindiat nong ke ku ba krawi kan ni long yeng nang ba kan la ban yang ya ka yeng ka sam ka ba kishong kisa boros kata